na ka jingpen bana ka sur pai ba ka bri nyo trap ban penlong ya ka jia lang pai ba haka at sauterik nai luar arjar pusan ban ya mir jingmut haka bai day bat ka jingkiu ki kamsnio ka penlong ya ka nyo trap integrated territorial organization hito ban a jingkershan halo ka sienjam ka bakani ka seng palasim habakran siglap thai kubor ba donbok khar presiden ulong ba ka jingsim ka sinjuk ya ka ni kamat kadai ka babha palat bat kumta ulong ban ka liang ka seng ka ai ka jingkershan ba pura lor ka ni nolor tau lo ong ru habadon ki boong bala da teli ke jai benriu khasi ka parthei kan kut kumtau lo ong ba ha kani ka taring balabu ki pai ba kin mi shakmat on pen i shaka parthei ba ka parthei kan omkut haba teli ke jai benriu khasi ini kalian jonggo New Trap Integrated Territorial Organization itu ni ai ke jing krishan barat ba ya ka seng lani kata ka kunhun sur pat ba obri New Trap kila khot kata ka ban penlong ke jing yalang aka arab sautrek pela shai sini kapor khat bi bijim step hapo madan mulki ni wan krishan ye kini keseng nomor ba kadai ke keseng jong parado prasnami pat ka ai isu ko bagi shim ko ka bakta shisha ba pan kan mau ye jing sha pen sha cha klep lani ka jing do ai ke tik men sem klem da wan don kata kes ka ban budden bunne kamtai namar ba ki la jor plat kam sneo ni haban mi shikmat ban ai ke jingkershan haba ni yo kalat kene banyadan mata bat kabri nyutrap bat skoi ru baling ai ke jingkershan bat ngi kentu ye phi pat ba ru ba phidei ban wan sikane ke jinyalang kawai hi ke long ka ba baling don kam ban mi madan hakum kini ke jinglang ka ba khot ba benta pat bri nyutrap klai i tharai bun sien ba ki wei ki jat ban reu nande ki don kita ki khan man toy ki wisha jong la da yetli u khasi kumut ka jat ka parthai kan sobai te shim ya kan ne kum ka wei kata kan nuksa ba ngin pen is ka parthai hi baro khoi ka wei ba hagarp sautari pro khoi ni ka bri nyotrep ngin yemi samadan ngin pen i ya gitu ki ba kran ya ra kan tien ba ngin jatali hagarp sautari ngin yemi pat ba ban ngin pet kai ru ka wai nem kata ka parthai kum bangi sha kran ben gi sha kran tho pas ka wei ru kila i hidang shen ka tu ka jingjap di khulung ru ka pen su jer shabaro khoi hi ka jadman reu tang ni shong bat perkhat ma phi pa jong nyu trep wei pu wei ba phidang kwa shu ban thang kita ke momiti la ne phidang kwa shu ban ra kita kila mayong hakajing so ka jongi nga so ba ngin bu no skendong ni gitu ndre bangin mi shikmat bangin kran ni ba ngin pun so wei pa hok kai ka bu pun so si shu mentu kusngi habangi i ka jingwan thang momiti wat ki khna school ki haban mi de ka ha pon reu nyu buje ka to ko bapan mong ta kum sa ko wai session ngen kren man pen em biang ai ka jat ben reu bangin ni tali biang khnang ba ki wei ki jat ben reu kinum not ban kren he kren tam ni tali kum tali ki wei ki jat ben reu to yami ha ka arab sautari ha ka par ka wei bijim step ha po madan malki ngen pen i shisha ba utali khasi utali pat ka parthai ru kampat wai tangita hi kupleshi bon imslam gobri nyu tram perkhat shim ye kani ba kadai ke isu nak penta ga jat ban reu nak penta jong no jong Habatin pej bahaki ki shap plus f Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ye ka shap plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya